subject ka mengikren bahak long ndak benta ki essential commodities. Te halor jong kani nilai rai na kaliang jong ka kabinet ba ka PDS kan yaj kemajuan ngila dep update ba ukhaw na ka benta jong ubenai March bat ubenai April ka PDS kan yaj ban sam no yaki kat kum katu ka National Food Security Act. Bat mentang ila order susu na kaliang ke government na kementa jong ubenai Mei bat ubenai Jun. Kibalait pada lengba jong ka PDS. Namar kidon arbenta. Kawai kibahap lengba ka PDS kabun kat kum katu ka National Food Security Act. Bat kidon pada ki section kibalait kibomdei kat kum katu ka act. Kabamut kibahap sim be lengba jong ka open market. Dia kabidei bat ka open market ru na kaliang jong government klasim kia. Bala da don kam ke sorkar kan order kan thit kala bangin ya tai op menta kala benlong bak Punjab Bihar bat kiwe ki jela bangin thit bangin wanra in advance na kamenta kini kisngi ki banwan khnang ba ka open market ru kan nomdon kanu kono ka shortage ha ka bedei bat ukhaw ha ka bedei udai ha ka bedei ka umpriang kidon ar phulai tli ki items ki essential commodities ke bang ngamla ban pulilut te kidon ar phulai tli ki items ya ki ban nakaliang jong sarkar ka simkhia te menta ka sngi ngilai rai ba ka sarkar kan sa pet ya kani ha ka ban pentingna ba ki supply barokoj kin bit kin biang nadong shedong ka kabinet kelarai ban nadu la shiski ha ka bedei bat ka urban areas kum ke Shillong Tura Jawai ba ngin penpoi kini ki supply syaki localities kamut kitu ki grocery shops ki badon haki localities bangin penbiang ya ka supply bat ba ngi ailat da ka jing stu jembut bat ki borsnong bakin regulate ya ka timing kalak benlong ar kenta, kalak benlong lai kenta, kalak benlong sau kenta, baki tu kinong sok snong hala ki jong ki snong, hala ki jong ki kentoi, baki la banai thit, ya ki jing bam ki jing di, na ka benta kini ki ar puisngi ki bandang wan. Hakabadai bat ki rural areas, na kaliang ka food and civil supply, ki work out i ka modalities, kumno banle, na ka benta bakiru kinyo ya ka jaka ban litit ya ka bam ka di ka jongki kat kum ka jing don kam but ya kane an sa communicate lang ba ki deputy commissioners sya ki paj ba baro ka lockdown ka total lockdown ka ka bangi stress na kaliang jong sarkar kolong ka jing kerpat rit jongi ya baro kinok sok snong ha ka jalam iklar sngau bah le ya ka home guarantee syong hayeng halai jong jaka ban yada ya kene ka klam ka basirkhei ka blajia ka bambaro ngiyo I kum bakalong na kaliang jong ka sarkar nga kerpat rit nadu ki seng niam ki nong yalam niam ki ba pero per hadu ki seng bahalang bat kham tam ya ki senjuk ki nong sensyar snong bakin sngo baha ban ye trelang bat kene ka rai ko order jong ka sarkar ka jungi khnang bangila ya kaban pentikna bagi pajba jongi kilong safe kilong singan na uneu knyang da ka baki syong halaki jongki ying kisem ke jongki kai ka baka sarkar kana gitu ki bopun khanya kana ka lockdown la de fi violate ngong ye pi dang bha sibun ban set along ban set hapo patok ban ya ka ba kari ke jaj beri jongi kan yap